Hello viewers, good morning. Ngai Shan Swear, saya simpat ngapriang ifi. Cakap ni ke channel, agak kerteng ke batiang tam jam Yesus Kristus nong peniem jongi. Ya kan ni ke step ngakuak ban ai biang. Ya kau ke jing hikai. Kata kalong ke jing keli. Ya iwei piwei bepek ya kan ni ke video. Ke jing keli kalong how to lani hatu ngidan sishan em yau Yesus Kristus hake dok not jongi. Baik ngan peli fi naka nginyelet mata naka gospel Yohanes. Kalau nang kebasan kat kaba life kundai pet ko ni. Ong piyet bha ya ki jingtho naba haki pimut ba piyo ka jingyam bam jukut. Kitaru kilong ki baya pla yanga. Penban pimman banwan hanga ba pinyo ka jingyam. Fi u Yesus Kristus hakani por ukurannya ki Farisi. Ani tu fi ki Farisi kidan ya kani ka jingtho onong fi. Ka jutang ka barem kidan. Kidan ni kinong itu lupa. Kimdai gibriu ki bom tip ya kani ka jingtho onong fi. Ndai wang Yesus Kristus wang piyet bai kini ki jingtho pat. Wang piyet bai ki jingtho na ba haki pimot ba piyo ka jingyam bam jukut. Kitaru kilong ki baya playana. Kani ka jing hikai kan kamlong ya kitu kiba bompak tip ya kani ketin jong blai. Rengan itu ifi kani ka jing hikai ka dena menta kitu kiba testa bahawan puli ketin jong blai. Let's see teng ni penlong blai ya ka ketin jong blai. Pisung tu ka ega bangong ni idolize lani ni penlong blai thau ya ka ketin jong blai. Kumno kala penlong kata para banget bangilong penlong blai thau ya ketin jong blai. Bun sim kan itu ifi naka experience ka ka bala juja haga jingem jonga. Malak ju penlong blai thau ya ka ketin jong blai. Kan itu ifi mensyua haba ngasmat bahaban puli ya theology books ma. Nga hang ni ngam pendram ong ifi. Ngam pendram ki puli theology ne. Renga syu itu ya ka baja haka jingem jonga haka experience. Ngaju sungguh tenak bahaban puli gitu systematic theology. Ngas tenak bahaban puli ki jing thok ngapuli ka Bible ru bat ngas tenak banti benya ya ka. Handai ngan ong ifi para banget ngam simdan u Yesus Kristus apo do no jonga. Ngam sim laim kata ka lifestyle jonga ngam sim laim katkum u Yesus Kristus kani ka ketin jong blai jing sia ka dei banyalam yang ni sya u Yesus Kristus ka jingmut bau blai u ai kani ka ketin jong blai kalong banyalam yang ni sya u Yesus Kristus handai ha kitu gi por para bangai ngani tu fi ngalap miet ha ka jing ya terku lani ha ka ketin ka bakham syai ka jing ya tainya na ketin jong blai ngalap miet ban ya dibit no fi Macua nga sngok tenak bahaban puli gitu ki reform theology, reform Calvinistic theology gitu bang. Lani kita ka findalet syaka naka history kadan kabal penmi dah gitu ki reformers. Mamban ye ki reformers ndrai nga puli ketua reform Calvinistic theology ngan ong fi ngala ngam bahai itu puli ti systematic theology itu ki kat ba shim hi naka Bible ngan ong fi. Andai hajaka bangan poi syu Yesus Kristus kapen sarong penban yang bangatip ya gitu jing tho am tang bangatip jing tho bat ngalak ban debate ki briu nga debate nga penyap nia ki briu andai ngan ong fi ngam dan u Yesus Kristus apo jangan kam dan ye ka ba ka namar bangas ngok thu ba ka to por bali ngam dan u Yesus Kristus ngana pet biang ta nga im hakapap hoi wa nga sultanat banyak tainya banyak debate ngong fi handrai nga syakti meraw hakapap u Yesus Kristus umdan apo dok not jangan nga sultanat banyak pet buram briu nga sultanat ban pet bahai gitu ki reform Calvinistic preachers ba nga sngok hello haki bang adai utawai reform Calvinistic believer ne utau reform Calvinistic banget ngasong kelaw kata
Nangai kendu i parlok badai nak reform teologi ngak keman nangai i ya kinong yalap mo nak reform teologi kum John MacArthur, John Piper ngam ben ai kini gibriu bre nganong ifi ngasok khlo bangadan kita ki preachers baki badai nak reform teologi. Hang ni ngam ban ai ndrai ngai shu thu ka ai ngasok tanat ban pet tang ki ngam tre ban pet ki bai da ong da dai kapor ban pet ye gitu gi ba nong yalap gi ba keren do men sim shisha ki keren chapang ga jingdap yang men sim ki keren chapang ga jingya yang men sim nong fi nga thot bai ki ngaso bai badai tang ni ga reform Calvinistic theology bang ong fi ngila ka penlong bang ngila shim ya Bible study ru ngila ya sedang ngila sen sakawai ka Bible school na Bible school hang tihan nong thamai ngila ya sedang kila awan ki students tu roi ngan ong fi ka terkham ka jingem janga dei man dau try kuta shisai ka jingem janga banga terang shisha ban yet yu ngam sngo kam dan ka ai ka ba ngam shimya do man sim roi ngabut ki bri mas sngo sarong bat kita ki jing hikai nasong sorong badai tangkani ka reform theology manong ifi handai ublei da ka jing ai jong u jing isnai ya ka dot note ka batrang manyo shai ta ka jing shaula plat lut bat ngalong kumni kum bangalang ong dei ta ka jing isnai jong ublei dia kata ka por dei bangam yet ya tin jong blei ngapuli bai tin jong blei ndrei ngapuli ya ka tin jong ublei da ki yet khamat jong kaniam bai mentang ham dengit khamat Andai mensuang at ong ifi ngapuli ya kaktin jong blai dak yet khamat jong kaniam let's see para banget fi puli ya ka Bible leng ba ka yet khamat jong ka balang jong fi let's see jong ka balang Catholic let's see jong ka balang Presbyterian let's see jong ka balang Pentecost let's see jong ka balang Fellowship let's see fi puli ya ka kaktin jong blai bat pimot ba pisiam jingem hakato ki niam jong fi bat pisdang ban puli tin jong blai daki yet khamat jong kaniam kumbangang ala jule bat pimsiam yu Jesus Christ fim lak lut ni kipop fi aksat bi kipop fim dan gajing sok ka men sim fi dan gajing ya bishni gajing ya pihon bat gajing ele mar kaliang hapadan ka ba fi syakri langan fi let's see fim ya do men sim ngai thu e ka e ga bangala long para banget mga kwa ba firu fin lak lut nya kani e ka e ga bo bleu lak lak lut nya pahadin bangalayo syam si sayu Jesus Christ bangang saus tu bo Paul wang bangi ka jing syakri jongi kamlong daki kentin jali jeum ka jing syakri jongi kamlong daki dak mandi diki dak bangi kep bahaya tin jong blai namarka ka dak ka penyap ya ka mensim andai umen sim o ajim ngabang bangim dei man pulisyu ya ka tin jong blai andai ha bangi sedang ban mat yo Jesus Christ abangi yo pediam yo mensim khut abangi sedang ban puli biang ya ka tin jong blai da ka jing yalam umen sim khut kata ka yalam syau Jesus Christ namar Jesus Christ umen sim khut yalam syau Jesus Christ leng ba ka tin jong blai sap man puli fi ya ka ka bangala da pla pan hang ni wang khat ka ba an puli biang na do kan khat ka balai khundai wang piyet bha ya ke jingtho na ba haki pimot ba piyo ka jingem bam jukut gitar kilong ki baya phla nga panban phimman banwan hanga ba phinyo ka jingem ngam pediang ya ka buram na kibriu ngap handrai nga yathu efi pa phimdan ka jingit ublai haladi ngalawan ha ka kerteng ukpa junga handrai phim pediang nga ladawai pat unwan ha ka kerteng la ka jonghi ya uta fin pediang snap nia pediang ni tu ki jing hikai briu nia pediang lagi jong jing hikai briu ya pen kesan ni niam ki balam jong handrai ngimdan yo Jesus Christ kumno fila banget fi ki baya khmi buram parlok hi bat fim yawat ya kata ka buram ka bana ublai ubatang mauhi niawat buram para balang para niam nia song tanat ban ya ju tang para niam pa tang para kenhun ngadong di fi handrai ngim i ya ublai
ngimdan ai ka jing sisa ngimdan sisa ka jing it blai la da fidan ka jing it blai akali ni how to ngi ju yalap ne mi gospel sya kitu ki belajat neng ngiarap gospel tengah para sau konro bat kamdan ka jing em ni ni dan syan em ka jing it ngakran ifi naka ka bangala julong para bangai naka ka bau blai ula sai yang ano kumno fila banget fi ki bayakmi buram parlak hi bat fim yawat ya kata ka buram na ublai ubatang mauhi wat mot banga ngangan mudoy fi ha utau kupa dan uba mudoy fi umosas hi ha uba fi akerman namar lada filanget ha umosas findanget hangaru namar utau bala tho syapang jonga rai lada fimnget ya kita gi jing tho jongu kumno finget ya kita gi ktien jonga fi ya kan ka ktien jong ublai la ban pervert la nak ban hikai baklang no fi lara kam yalam show Jesus Christ ngadong ifi kanu ka jing hikai ngong kan long ka babakla lada fi so tho uno briu ba hikai ifi lada kata ka jing hikai jong ukam pelat lut ifi na pop kam pendan ya ka jing ihit jong Jesus Christ ngadong ni hak ban check ngong para banget kilak bandai na kinu usutan lak banwan kum onghal ka jing syai ngong nilak ban hak ban check LD teng ngi sngo it para niam ngadong ifi hanrei haki jakatre jongi kumnu ka jing em jongi ngin yet chimat ni akran ni kitin jaklia ni hajaka bangin long ka jingsha ya kiti giwai gi bampat tep yo Jesus Christ ni it para niam ngi sngo balang dre hagi jakatre jungi ya kersum lang bat kapop ba kitu gi bampat tep yo Jesus Christ jaka bakini i yo Jesus Christ kamdan ka jingpla yo Jesus Christ akran chani da ka mensim ka ba sngo kya ka badan ka jingkit kya ngam fi tongin ya kali shimat yaldi how to nya yet ya kan ka tin jong ublai da ka jing start briu ne da mensim khu jong ublai fi ka tin jong ublai ka bau briu bakan jado dan ai so thu ai ki bakan jaman sim phila ban puli ya ka tin jong ublai matala shipau ar phau lai posnam reila da fimdan mensim jong ublai ngano fi pinum sngau thu ai ni dan kam bandan yo mensim jong ublai balai ngano fi namar ka ktin jong ublai ngan ongi naka naka baar Paul show Timothy kalau nak balai khat bakhan riu wong baka ktin jong ublai kalau ka bala persat mensim God breathed no for all scripture is God breathed namar barok ka jing tho bakhut kalau bala persat mensim do ublai ha shitiu patras ka ba ibriu kim shimla tho ya ktin jong ublai da ka man nadihi nrei da ka jing pen ki mensim bakhut para banget lada fi sedang ban puli ya ka tin jong blai kam ka bor kam jaga jingelam jong mensim bukhut fi shushim na kitu ki na ki commentaries nganong ngamong bagi sni ki commentaries harai lada fi shushania ahi me commentaries nganong fi shushania ahi briu kan long ka baba klawat ye ki jing hikai jongar nganong fi piap da duai da mensim bukhut bat tenju lang ba ka tin jong blai bat duai mensim bukhut bat fi sngau thu aba fidan yo mensim khut fin song thu ka bangi kai bat fin da tunju bat fin jet nganong fi wat ki jing hikai upol kinong beria ki tunju da ka tin jong blai nganong fi bat haba kidan yo mensim khut haba ki pediang aba la hikai kat ko mensim khut kan tei fi ta perlok wat mot bangidan ya kan ka tin jong blai in poi benang Yo Jesus Christ ni kerki ka Christmas mta yo Jesus Christ la pun do mensim bakhut haka Mary ka thai satiu lawan do mensim bakhut nganong fi bala pen mi pat yo Jesus Christ na ki bayap ka tin jong ublai ru kai tho o shiti shi hebrew bala pen mi yap la pen mi ublai la pen mi pat yo Jesus Christ na ki bayap but Paul tho shiti jong uwang ba lada uniu ju mensim bakhut upen mi pat yo Jesus Christ na ki bayap nganong fi uni uju unai kamat unai ka jingem hakimat jong fi nola da fi puli ka ktin jong blai kam tay fi kamara fi show Jesus Christ kamara ya jing snobret kamara ya jing long khu kamara ya jing trang ban duai kamara ban trang ban let yalap ya gospel ban iya kitu gi mensim gi belajat no manong fi ki dei tang gi jing le niam manong fi tang anong fi la ban khangru iki beri gi buan sha jing shisha kum ha kapor jo ki farisi ngan ong akran da jing sha ne ki khang
ki hi ki babat yang ni ka anjong Moses ki khang ni ki brio bakin let cha hima jong blai man ta ki brio kla dan ki bakhang ki khang persya yang jing yalap gospel kim sya ban penduai hoi nga kren da jing sya fi di ban pet yo ki brio kumnu ki ban ba pin sya duai namar ki bun ki men sim ki bam dai ru nga ngat yo kata ngi dei ban tenju ki men sim kim chu dei ban pha bukti kumar ki brio yo ki operate di ki men sim bam man bre nga kren ni yo ki brio ki ba it sya yo blai ibadan yo men sim jong blai iba em ya jing em ka bakut mentaki sedang ban filak ban khang da si filak ban khang ya kibri ban rong syak hima jong blai akran ni da jing it ngong fi pai u blai un sabishar akhir ka sing ti jong blai ru kong ki ya puli ne ki yet paf yong haktin jong blai haktin farang o kong ba they are forever learning but never come to the knowledge of the truth. Nani kia puli man lakasngi dia kata kitab ni puli man lakasngi dari kemjuan syaka jingtip jong ka jing shisha pingi mani ya ublai hau man sim ka jing shisha hau man sim ba khot ya ka jing shisha jong ka tin jong ublai klam mo man sim ba khot kamlong ai rai man sim ba khot bat ka jing shisha jong ka tin jong ublai matang nim nget syuru hau men sim ko ya ki jing ai jong men sim ni sedang man khang ki bring yong nim dan syu kita ki jing itu pa nim dan syu kata ka jing currently nim dan syu kita ki miracles atau uji sukres kami tu asyiti habru wang ulang henen mentawat seduk ki bam jukut ujuk atau ka tin jong blai na ujo welcome shimel tu ba ken sathe na bok ya law men sim alor ka dok barok bagi kun kan tai kin i ki jing tu pau mo kin i ki visions kin i ki jing po snew atau shim lai tu mo baling im tre syu ban ngat ni yang ki different doctrines ni ki theology ki brio ki tho ban impact ya ka ka bible ka kran ngong ka kolang ba ma fi to ngi ya yet yo blai upat ya ka dok not jong fi umpat ya ki kerdan jong fi umpat ya ki theology jong fi umpat ya ki PhD degree jong fi nga kentung ni da sila dadan bai i kan ka video kidan ki leaders ki bal ayalam da sila da ublai ku ta fi repent ni dan kaman kala ka bomot nga kala ka bomot no syangami no ni kitu man ong fi but nga sedang ban keren ban ong ki ki balai syakri lang bak hakini ki jing hikai ki bakala nga keren ki ndrai ngam tep kat no kin sngau thu ya kata wala dadan bai i fi tungin kala ka bomot no blai tungin check ld shimat atau ki jing kai jungi ki pelai lot yang ina ka pop ki pen em ka jing em ba khu ni trang em ai kan do yu Jesus Christ dengi song tanak ban debate ban penan kam yang ni tin jong blai tang na ka benta ka buram brio menta ka spa nong fi ni dan kam banda yet si shau blai trang ka do not jungi balik you ladangi la pas kita ki PhD in systematic theology na ki MDiv ki ai balik fi benut ban kita balik fi benut ban kita wan saktin jong blai upol shim benut ya ka degree jong ka ba ula puli ha khamat gamalial nong fi pol ude sekolah rewang nga khen kumnu kita nga khen syndrome no ha bangaya kendu yo Jesus Christ pila na yam banum yet buram ni kibri le sif la long nong yalam hanu ka balang pat pistu kamdan ka jingem kamdan shisha ka jingem fi kamdan ka jingem ka bam kenjaman sim pisngo thu ama karan ni kan tin jong blai ha kan ka por ma fi gitu ki bepet ngam tep yano kan ka video kan mot fings thu ba fi aksa ya pop andai fitting ki bri fitting ban mi namar fila dan ki kerdan fim kwa ban ya ka kerdan ka buram ban yo Jesus Christ no nong fi shapting ki brio ki balak ban penjat fi tang ramat na fi shapting dia ki ki balak ban penjat pat mat ban mensim hadu jak yo blai hatu kham ko kini ki jong perthaina bangin ya kenduk yo Jesus Christ habau nuan unsawan shan nong fi unsawan shan ngin em ka no kan ka perthai
Fidan ka free will ba fin decide nganong fi ngalakran ni ka jingsha. Fidan ka free will ban decide. Manjit atau fin syakri au blai fin mi no. Let's say fi tieng kan ka por ba yo omdan ba psai fi. Let's say fi depend ya ka pisah kata ka ba juhikai barobor. Nai fi tip ba kadai ka babakla. Nganong fi ngat ba blai ulak ban pendap ya fi. Udi Jehovah Jireh na God the provider no tau Jehovah Jireh kat kumuktin Bible kasih baula ban pendap fi wat ya Abraham haba ulet ban sacrifice lani ban kanya no ya kun ubleu la penmi do tu ulang berat atau umla mo how tu ya Abraham puli siti shikabru klam ka jingat amla ban pensobha ya ublei no fi atau film ngat mau boleh ulak ban pendap fi ulak ban haba fiat ya ka gospel Matias nang ban rir khat balai pulai ok tu wa piswa ya ka hima ki menang ba ka hak jong bagi ai baro an sai lang tam fi nagi khat ka ba ar pesan ong tu wa kuslai fi ya ka ba me ka di mo pat ya ki sem menang ki bam thir ki bam so la ni ki bam rap nari penbiang kat nutam ngilong ki ba kodor khmat jong boleh. Let's say fidan hagano ka false teaching. Ka vila adab begini ki kerdan man pulih. Refi ngautuk menta bang kran nang ni ba boleh kuta fi. Balai fi syap tim nganong fi. Film syania boleh ulak ban pendap fi, ulak ban pesai fi. Ulak ban pendan kam. Ndai kadan kam ka jing slur, ka jing IT lut. Ba fin mi no. Nak jing hikai balam le. Wat la fi pulih bro khatai kan. Fin mi no da ka jing slur. Bau boleh sa pendap fi sa kerku fi. Let's say fidang ya ha ka jing syap tieng roi kan mau ba ka ti jong boleh ka ong bau men si boleh khom ai men sim jong jing syap tieng ai ka men sim ka bor ka jing it ba ka jing khan atkar ngin ha ban ai jing khan shimat na ong fi ha tu fi kwa ban yai sa ai ta gi jing hikai gi ba bakla but Finland no ya boleh ulak pen pau fi let's say leng ba ki jing po snew ba fi dan ha jing bakla ng ba let's say ki YouTube videos jong kiwai ba kan ni let's say kadai ka confirmation ya fi kadai ka last confirmation ya fi ba fin mi no lan ni ublei un ai senan da kata ka jing matla namar ba film tre ban it ya ka jing shisha pol akran kata ong blei un sa ai no ya kata ka jing matla strong delusion ya kita ki bam it ya ka jing shisha namar ki it ya ka jing bakla ublei ula da pen syai fi akran khat do mi no antep para yano akran kan video mina bot ya kaktin jong blai lengbau men sim khot bakan yalam show Jesus Christ naka benta ka buram jong blai yero try tongin ya duai ang ni kapor bo blai un ai ka jing slori fi ba fin poi show Jesus Christ tra Jesus hak bakodor kan ni kapor kadan ka jing pen ki men sim bakot bang ada duai yaitu para try yau tu hunman yau tu leader baladan try group bat ikiwai ru try ibadan jing syap tieng try jisu ha bagi yo saw ya ka jing sishaki kidan ka jing ban decide try man le kumno kan try ha bagi yo saw ya ka jing shisha kan ka por mai try da men sim khot nga duai da ka ikhtiar da ka bor from man kata man aga jing slur haki namar mam sham ai yo men sim jong jing syap tieng ma ai men sim jong ka bor ai bikin pediang yo men sim jong ka bor jong ka jing ba jong khan atkar bagi numlang try kum gi farisi try jisu bakodor ke ba it igniam gi rukam ke yet ya ge jing thok ke bakot hanrei kim tre man pediang ni me hagani ka por ai ba me man pelai lut yaki na umni men sem jang ge jing syap ting gi bri men sem jing syap ting niam try jisu nga kran try ka jing la lut afi ko para belum balal lut ya ka kertang jing Jesus Christ plano e gani ka jing syap ting kat hani ka por fi pet gani video plano e jing syap ting niam e jing syap ting brio bu ya kiti jang fi hasyadam ong traji su sat khot ya ni ka pop jang ka jing syap ting niam sat khot ya ni ka pop jang jing syap ting brio sat khot jang jing pop ba syap ting yo nga mamla ban psa la ni yo ngam yo pisah syu ban im namar lang hik penduk yo ne kerdan at ba fidang pla kan ka por pan ya ka snam jang Jesus Christ sat khot ya snam jang Jesus Christ nget bau Jesus Christ ulong try ngat ban sim fi nget kan ka por bau blai ula pen mi pat dau men sim khot yo Jesus Christ na ki bayap ula ban pen mi pat fi dau men sim khot na to ka jaka ka fidan pakai bangat dong fidang duai ba finget kan ka por na hukum kita ki men sim niam kan ria
hukum ke men sim siap ting kan rea kan ka por kan rea ki men sim jing siap ting kan rea ka men sim jing siap ting ki briu kan rea ka men sim jing siap ting nyam ka kerteng jong Jesus Christ ngakran ya ka jing lat lut afi ngakran ya ka jing lat lut how Jesus Christ be free in Jesus mighty name ladadan bakta na kan ka jing hikai jong sngobaban comment sngobaban like kan ka video ban share nang fi kadai ka boblay kwa man kata eno ino nakabanta ka buram jong oblay biaro yu try